mentang seni seng new trade council apa jenyalan yang presiden barang ba Roy Parsonren lalit banyak induk yang joint labor commissioner jom sarkar Meghalaya akaba kila aidak jingko bag sarkar kadai ban pentrikan pura ya Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act R1000 arko maka seng syam ba datang keslip jing penito kabla ai daga labor department kini ki briu kila yo benrung sa kajela ban yang kejing pen si siapat kile pat hadin kene ka bo ya kejing ma ka bakrau namar ba ya kot isla la ban snat hok ka amendment ya ka baka sorkar kalau wanra usnam arja arsa kumangikan mau ka sorkar kalau ong bakan wanra ya kijing penkela kanikaan jong snam arja arpo hakaba ka police verification kani ka way ni ki kendon kiba lada kini ki beri kinong bela kibawan ban bela sia kani ka jala ka jong ki hak ban submit ru ya kata ka police verification lani kin le nang ba kata ka centralized system ka baki ong bantep la unong bela berung sia kani ka jala ka jong udai ni u bela don lepa ki dak sneu lani ki kies ki jong ki lani ki mokot duma ki jala ki baki ki wan teknang ban penting kena ba ubri ubarung sia kani ka jala ka jong unom dei ubri ubela don lepa ka dak sneu hak jala lani ki jaka ki baki kisa di ban penting kena ya kata ru nakaliang juga sorkar ki ong kilawan ra itu amendment re hadu mentah ngil ai ya la sisnam tam ngimsim la yu i baka ya kata ka amendment la publish la penmi haka gazette jongka state ka jongi jongka jala ka jongi ka gazette ka official gazette ti kumakalong hi nakaliang joki officer kila pentep yang i ba kadon ka jing penbet hang ni hang tai ya kata amendment ka baka sorkar kelawan ra namar ba u governor sim la asen ya kata ka amendment ka baka sorkar kala pas ka ying do bat hawan kala pas kala pa so governor na du august jong news nam beladap kumban chu pentep ki ong bahau jun jong mentau snam ka office jong governor kala pen pai kelai kata ka bill syaka sorkar ban penbet ban ai jing tip ki jing keli ki queries ki ba na ka office jong governor kila pa syaka sorkar bat ya kataru ki kila adap ban penbet bat kin pa syaka sorkar kan sapa de si syaka governor ti kila ong yangi ba kani kala ban simpor de si kala ban ba ka amendment kala ban pas lani ban publish kin gisni ba ki ban sawan tingingi kwa hi ba nakaliang jong sorkar kabaningkong kidi ban penting kana ba ki kendon ki bedon hapo katukaan jong snam arja arpo de ban pentrikam ya ka kakum ki kendon kabaar ngi ong da kabasay ba ki briu hi lada ki yo tang ya acknowledgement slip kimdon hok ban trebela bat kimdon hok hiru ban rung sa kajala ka jong ni ka ba kim pat yo ya ka registration card na ka labor department bat kabalay ka police verification ka de ka bedon kam ban tip ban penting kena ba kini ginong bela ki bawan sa kajala ka jong gidi beri bedon dak sniu ni em bat ban penting kena ru laki day ni em kinong India tinaklayang jong kaseng ngi labu ngi la yakren ngi labu ikini gi jinawa ngi kmi lenti ba ka labor department kan le ya ka bedon kam bat kumjuru ngi laong iki ba ka day bandon ka jingetre ka bayajan ha padeng ka labor department bat ka police department ban penting kena ba kinu ki kwat ki ba kamtam ya kumong OIP ka infiltration la ka police department kam day ban priang tang yaki acknowledgement slip ban nakaliang jo ka labor ki ban ai da ka jing thua nang ba ka police department la ka infiltration kan pentrikam ya ka jing thua ti kita ki jing ekran ki bangile ekran mentang ski ban ngi scam malam ba ka jingwan ka jongi nakaliang jo ka labor department kan le ya ka bodon kambat nakaliang jo ka seng nginom syong nginom sange ka jing khnra ka jongi ka jing pe perman ka jongi kan nang beteng bat kan nang ya chakmat ban ngin peti kenaru baki brio hi ki bombyang ki kot kisla ki bodon hi tang ya ka acknowledgement slip nakaliang jo ka seng nginom pediang la nuru bikin wan ban bela lane bikin rung hakane ka jela ka jongi ngin ningjing upmit ki jongi apu infiltration check git ngilalap ya shibun ki kot kisla ki bala shushna thok ki bala shu pendon kam baklad bala shu le da manu ban shna wat ki registration card but ki acknowledgement slip da ka bathong kum kawe ni ki kies ki bangi ngiyo menin gasngi hang tia po hapo infiltration check git bernihat ban bat ya ka registration card jong weud kha ubau thmu ban rung cha ka jala ka jongi handang ila check ya ka registration card ka date of issue lane ka sngi ka bala ay ka registration card upen iba ka de sitrik banai ba ar jong snam arja arpun riu ya kata ka registration card la issue the registering officer na po East Jante Hills but uba sign pat deputy labor commissioner deputy labor commissioner jong ka West Castle district tekani ka pen iba ka don ka jingle athong but ngilap ru lomba ka jingdon ka jongi hang ti mentala news ngi ngilap ba ka don ka jing die
kajing ya di thiet ya kini registration card kajing ya di thiet ya ki acknowledgement slip tena kaliang jong seng ilawan ra ya ka kot hang ni ban ong ya ka labor department baka dei ban sim khia lor kan ni namar ngim tep bakum kini kijing le thok le si ki la bandan di ki phau hajar di ki lak mut ki brio na bar jela ki balawan rung wat sakani ka jela ka jong ni namar ba manu ban check Ladau layu ka registration card kung mga fi la ka acknowledgement slip lai ka ka registration card na kaliang jo ka infill ki pelat bet ki bandrung siya ka jala ka jongi te manu ban tip le si kita ki bri ki bawan bandrung siya ni ka jala ka jongi laki de ni kim de ki nong India ru namar hadin lada ka labor department kam sim lala ban verify la ni ban penti kena baka epic utau kata ka epic ke tau bri submit apo labor department uday no India ngila kaladon ka jing keren mentan neki officer ki boong ki bapentip yang iba hakapor bi check ya ka epic jong nu jong bri ba apply bonsin kilap ba ka number ka de gaju ka dur haka epic ka mi de kumwe ubri ba apply de kumwe kumut bakini ki bri ba apply ki le thok bonsin ki le thok den dala kilalap kim accept ya ka application form kat bakini ki bri upat lamba ka acknowledgement slip kila de bandrung lupa siapa mekalia tena kumnu kini ki labor department la ni ka police department kan wat ya ki bakum kita ki bri tena kaliang jong seng ngila ong ba ya kini ki ba kajing le tu ya ki registration card kajing pendon kam bakla kajing ya dia thiet ya kini registration card khamtam ang tiap bernihat area na kaliang jong labor department ka de ban sim khia ban pelong ya ke inquiry kum juru ban pensaja ban pensitom ya kini beri kebenaran kiti hak ban ya dia thiet ya ki registration card tena kaliang ka jong ki ngila ong bakin sim khia ya kini kambat kila kular yang iba kinsadon ka jing ya perkhat apo office ka jong ki bat ya ka jing dawa ya ki jing dawa la ni ki jing ajing mut ki bakasang ban pen ibu la apply un hap ban up kan hadu ban dayo ya ka registration card ndai kumba kalong menta ki ong ru na kaliang jok office baru as kata ka don ka backlog ka bahe ba kimla ban ai ban issue ka registration card hapo kapor ka babiang ti bunsin ki bri kila arung sini kila tray sitayaw artiyaw kinang yo ka registration card ndri kumba kalong menta na kaliang jok labor office ki ong bakila nang penbun ya ka manpower bat ki ale hi marsen apply hadin ars ngila sngikin issue no registration card bat ngila keren udah ka basay bakat kum ka anhi kini ki bri ba lada ki yo ka acknowledgement kimla ban trekam ti ngila ong ru iki bikin tahu ikilat kelenti bakumnu ya kata acknowledgement slip kimla bakini ki beri ki bapenon kam bakla la nemu ki le ka forgery ki manipulate kim dei ban le kumta nam ban wat ya kanu nu system ka ba banom pensuk yang ki beri bakin snathok tanya kini ki kwat kaliang jong kaseng ngila ya keren ya kata gajing sisa unong ai kam la ne unong ai belau de ban sim ji kli la da wan ra nong bela nang nu nang nuru unlum mi ki kot kisla ki jong ki daula yo ki kot kisla ki jong ki unwan ban submit la ne un tap ka office nang ka labor kanang baka labor kan proses ya kata on dalayo ya kata ka registration ka sa hawan ganyi tingin nong tray ki jong kata ka de bande ka system ka ba na kaliang jong kaseng ikwa ti kung bakalong himenta ka sorkar ka pendet bakandon kata ka online application ban pensuk ya karukom trikam na nakaliang jo kaseng hingi kwa ba kinong icam namar ba ka bakado hi kajing pensaja ka de bande yo nong icam bat kumju ru yo nong tray kana kaliang jo kaseng ikwa lalong balak sorkar ka de ban pha yo nong icam bu unwan ban apply hi daladi ba andala yo ya ka registration card ude ban le ra sikiting nong tray bat wan nyalam ganyi ki ban wan tray siya kani jela ka sama Commissioner kasih di helok na kaliang jong kaseng ngilawan ban yakin tu i join labor commissioner po office rekam ka jong i hadin ba kumakaseng kala pendap kala penlong ya ko program nam taban pet perman ban up miet bat sngi haki jaka ki baki kini ki poiwer poihap ki wan ban rung kini ka jala ka jong i ya ka bangila stang madu sautrik jong matau banai kumjuru ban pelong ki jingkhanra keleng karilum khasi ba jantia ngilap lembaga ni ke program ke jongi lembaga ni ke jing dek khandra lembaga ni ke jing up ke jongi surau ngilap ya ke jing ko bat ya ke jing pentrikam bakla ya ki kendon juga jongkaan ya ki bakal sorkar di kelasna kuman kenmau senam arja arpo ke sorkar kelasna itu kaan nak bentaban penting kenal ne ban pelong ba kinu ki migrant workers ki baki ong ni kita ki nong tray bela ki bawan ki wei pat ki jela kiap ban register ya lede kum kita ki nong tray bela kiap ban hapor bagi tumu ban wan tray bela ni kiap ban register ya lede kiap ban pentip syai kin led kin tray batnu hakanu ka jaka kin tray katnu singi kin sa ondalap ai bat kikot kisla nakaliang jo ka labor department kan ped
Kebeningkong kan page lau tahu beri ba apply uday ni unong India. Ban penting kena ya kata ki ban check lembaga software, lembaga sistem ke baki ki don ya kita ki epic number lani ki epic card ki baki kita ki beri ki submit. Laki day ni ki nong India. Ni ke belengok kalong bah kini ki jing ni ki program hari ni ki jing le ki jongi kum keseng ban abmit surok ban dek kenrai ki jaka terekam ki berfer ngilap pebun ni kini ki beri ki berung hari ni ke jela ki jongi kum kita ki nong bela ki don tang ya kata ka acknowledgement slip ke baki kabapen i tang baki la apply kata ka registration card nrikim shim la yo ti ka jingkeli ka bangi kwa ni wan ban ya keren bat join labor commissioner la depan penpa khmat jong join labor commissioner kalong ba kumnu kini ki beri ki yo ban trebela kabakaan ka ong ba halada unong trebela upana barjela unwan ban trebela ude ban yo ya ka registration card kat kum ketukaan da kini bun hi na ki beri ki bangi ni yo bat ki bangi yo ban be na kini ki infill check gate ki wan ra betang ya kata ka acknowledgement slip tang ban pen i baki la apply kelada uta ubri uba apply la ude nong India sim larai lane sim la pen scam da ka labor department di kumnu kini ki beri ki yo ban rung sa ka jala ka jongi ki yo ban tre ti ha ka jing keren ka jongi mentan but i join labor commissioner da kaliang ka jong iru dapan pau ba ka jing shishahi kini ki beri kim dei hok ban yo ban wan tre ban bela kat ba kim sim la yo ya ka registration card kata kri ka bosai bat ka ba ka jing ka bangi nilai keren du bat i join labor commissioner kalong ba kini ki infiltration check gate bon sin hi kini ki beri ki shuan ra tang to acknowledgement slip ban kaliang jong infiltration check gate ki pelat no iki da ka jingmut ka buang bakila apply kemut ka labor department kala aya ka acknowledgement slip ban let's say bakila adai kita nginong India tik nak infill kila pelat no dekani kalong ke ka babakla kan ti ondang ilai keren bakai bat ki nong pendia kinong pet ya ka infiltration check gate nakaliang ka jong ki ong bangimyo kanu ka jing betha nakaliang jong ka labor department kai ka bangingi dei ban le ha bangiyo ikini ka acknowledgement slip ti nakaliang jong ka seng mentan ilai keren be joint commissioner ban ong i ban dawa na ka labor department baka dei ban ai kanu ka jing tho lani ka jing betha ikini ki infill check gate ban ong bakim dei ban pediang ya ki acknowledgement slip namar ka jing don ya ka acknowledgement slip kam proof ba fide nong India kam proof ba fidon hok ban rung siya kani ka jala ka jongi ban wan kum ta unong bela tinakaliang ka jong i loong ba kin kandon ka jing kren ha ka office ka jong i ha ringkat ba du labor commissioner ban kren halor kani ka banta ban nakaliang jong ki kin sa take up ya kani bat ka police department bat kandon ka jing betha lani ka direction nakaliang jong ka labor department ya ka police department ya ka infiltration directorate ba kim dei ban pediang ya kini ki acknowledgement